Guys, blog takeaway na kisi banta mo banyo kloye ka content monetization kalong ba ban powder kane kadai kisi banta mo kala bandai kawai na kisi banta mo ban powder hapo ka social media kamtam pu Facebook la dapi kwa banyo kloye gitu content monetization kila bandan kala bandan ba ki bom penmidur pemidaru ki yok kloy andre kane kadai kawai na kisi banta mo ba lada ngin pen powder lade hapo ka social media kamtam ka HD quality mo lada ngin la kan kemud ba ngila ban yok kam kloy kanye ka content monetization namar bale ka Facebook ka algorithm jang ka Facebook kemud si banta mo ide isi banta kemud ba kapej ya ka jingki jong ki sentur ki jong pi kapej ya ka jingki jong ki lips ki jong pi ba pikran ba pi dei real ma pi dei AI na dei mano dei real hima pi bakran ba dei real hima pi ka jingki jong ki lips nomor sakawairu umud ba sibuk lada pin translate ma pin le translate AI translator kemud ba ka Facebook kapej ya ki lips ki jingki jong ki lips ki jong pi ban translate ya ita content ibami nangi kan ibami na ka kabangi kran kata kadai si benta mo si benta kila bandai si benta ita benta ban yok kloy ya ka content monetization ide isi benta te kemud ba tang kata ru kadai ka si benta te kemud ba seperkat hi lada phis ngomon ban penpau hapo social media penpau da lane phim ngomon ru kata ka chong ngomon jong phi mo dei tang ko te long ba ya sha no nam du jing kerman tang kata hi